Kylli u Bah Sromwell Mawdoh ïa ka seng Voice of the People Party, la ka dei ka seng bhalang lane ka seng political party, lada ka dei shisha ka seng political party, ka dei ban ïeng skhem ha la ka jong ka nongrim. To ngin sngap haduh ba kut ïa kane ka video. Ba la kylli da u Bah Sromwell Mawdoh, kaei kaba phi sngew, sa pynpaw ha comment. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok ba ïeit eh jong nga kiba kyrshan na ka por sha ka por, bad nga kyrpad ruh ïa kiba thymmai, sngewbha ban share, like, subscribe bad share ruh kumjuh ïa kane ka channel. Khublei shibun sa shisien pat ïa phi ki paralok, ki paradoh, ki parasnam. Te ha kane ka por kaba mynta nga wan sa shisien pat lyngba kane ka video bad ngan sdang ïa ka jingkren bad ka jingpynshai jong nga da kaba ngan buh ïa kane ka jingkylli. Ha kaba phi hi phin sa ïa pyrkhat, phin sa ïa peit thuh, phin sa ïa pynshong nongrim da lade. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ka long, hato ka VPP ka dei ka pressure group lane kata ka seng bhalang, ne ka dei ka political party? Lada ka VPP ka dei ka political party, ka dei ban ïeng skhem ha la ka jong ka nongrim. Ka dei ban don ïa kata ka nongrim kaba skhem lane kata ka political will kaba skhem ban ai ka jingshakri ïa u paidbah. Bad dei halor kata ka nongrim kan leit ïa u paidbah ban pan ka jingkyrshan halor kita ki nongrim kiba ma ka ka don. Hynrei kumba ngi ïohi, haba ngi peit thuh ïa ki jingleh bad ki jinglong ka jingman jong kane ka party mynta, ka leit sha u paidbah ym ban pan jingkyrshan, ym ban pynsngew ïa kita ki nongrim la jong. Hynrei ka leit pynban ban kdew kti, ban wanrah ïa kata ka bih jong ka politics. Ngim pat ju i koit ha ka history politics ha ka Meghalaya ba ki briew, ba ki paidbah, para paidbah hi kin ïa shrut, kin ïa bishni. Ka imlang ka sahlang ruh ngi ïohi ka la don ka jingïapait, ka jingïapra. Mano ba hikai kine kiei kiei baroh? Ka VPP kan hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Te lada ka dei ka pressure group, ka dei ban sangeh noh ban ïaleh election. Hynrei ka dei ban pynbor ïa ka sorkar lyngba kine ki kam ki kti kumba ngi ïohi mynta. Ka jingïakhih jong ka party VPP, ka jingleit jong ka sha man la ki jaka, ha ki ïew, ha ki hat, kane ka pyni shai kdar ba ka long kum ka pressure group. Te lada ka long kumne, kan bha shibun ïa kane ka party ba kan sangeh noh ban ïaleh election lada ka ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kumba u president jong ka hi u la ju ïai pynpaw ïa kane ka kyntien ri bad jaitbynriew na ka por sha ka por. Namar ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew, phin ym don jaka ha ka politics. Kaba lah hi ban pynkylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka dei tang ka ïoh ka kot lane ka economics bad ka thma. Te ba ngin shu pynshongshit, ba ngin shu pynbieit, ba ngin shu pynthame ïa u paidbah ha ka kyrteng jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka long kaba bakla shibun. Te kum ki paidbah, sa ïa bishar hi, sa ïa pyrkhat hi ma phi ïa ka jinglong jingman kane ka party. Sa kawei ruh nga kwah ban pynshai hangne halor ka jingkynthoh bad ka jingkynnoh jong ki katto katne haba nga peit ki comment. Bad nga tip shai ba ïa kane la leh hi da ki dkhot jong ka VPP, kiba dei ki dkhot jong ka media cell, kiba kynthoh bad kiba kynnoh ba nga nga dei u briew ba la shah thied da ka NPP. Da lei lei ruh ngan ïathuh ïa phi, haduh mynta ngam don jingïadei bad Ngam don jingïadei bad kano kano ruh ka political party. Bad ngam kwah hi ruh ban ïasnoh bad kano kano ka political party. Hynrei ngan ap ïa ka por kaba biang, ngan peit kano ka party kaba lah shisha ban ai ka jingshakri na ka bynta ka jingbit jingbiang u paidbah, khamtam ha kaba ïadei bad ka kamai ka kajih, ka ïoh ka kot kumba ngi ong, bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka jingshngaiñ, ka jingbit jingbiang ka imlang ka sahlang. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Im slem ka Bri u Hynñiewtrep.